Khublei ïa phi baroh. Ka retreat jong ki longkpa longkmie kaba shitrhem jong ka parish Rangblang 2023. La sdang ïa ka retreat da ka jingduwai bad ka jingkyrkhu na i Reverend Father Sylvester Nongsiej, iba dei i nonghikai retreat ba tbit bad ba sngewtynnat haduh katta katta. I la hikai shibun kiei kiei haduh lai session ha ka shi sngi bad la pynkut da ka Mass bakhuid. Ba nyngkong, i Father i la kren shaphang ka jingpynkhiah mynsiem, kata ka inner healing. Ba ar, ka jingim Khristan lyngba ka longïing longsem kaba duwai barabor wat hapdeng ki jingeh bad ki jingtynjuh kiba bun. Ba lai, ka jingim jong ki riewkhuid naduh ka jinghikai jong u Don Bosco bakhuid, u John Mary Vianney bakhuid. Bad kawei ka subject kaba i la kren ka long, ngi duk ba bieit bad ngi bieit ba duk. U la ai nuksa, uwei u sikret u shongdor san tyngka, u longkpa u dih shi sngi 20 tylli, ka jinglut ka long 5 sien 20, 100, pynlut 100 tyngka. Ha ka shi snem u pynlut 36,600. Ha ka 10 snem u pynlut 3,66,000 tyngka. Ka jinglut ha ka 50 snem ka long 18,30,000 tyngka. Khlem pat total ïa ka kiad bad ïa u kwai. Baroh ka jingpynlut lada kheiñ ka long 74,41,000 tyngka. Kumta ka jingdih jingbam la lot ka pynpoi sha ka jinglanot, la ong i Father Sylvester Nongsiej. Hadien ka Mass, ki longkmie longkpa ki la ai ka kyntien khublei sngewnguh ïa i Father. Bad khatduh kan tang ïa wai ka jingkren kyrkhu kyrdoh na i Reverend Father Edmund Lakra, i Parish Priest ba i jong ngi. To ngin ïa peit ïa kane ka video. Khublei shibun. Na ba kut sha ba kut ka pyrthei, bad la pynkhriang ïa ki jingisynei ba kyrhai jong me na ka pateng sha ka pateng. Haba me la khmih ki shakri jong me, ïa ka jinglong rit jong ka, me la ai ha ngi lyngba jong ka, ïa u nongseng jong ka jingpynim, ïa u bynriew bakhuid, U Trai jong ngi, U Jisu Khrist. Lyngba jong u, kynhun jong ki angel la bynta ka burom jong ngi. Da kmen na khmat jong ngi shi junom, to ai ba ki sur jong ngi ruh kin ïaroh kyrteng bakhraw jong me, da jingrwai ka Nga ainguh ïa me ko Blei. Nga ainguh ïa me ko Blei. Na ka bynta kine ki khun. Na ka bynta kine ki khun. Nga ainguh ïa me ko Blei. Nga ainguh ïa me ko Blei. Na ka bynta ki khun ki kti jong nga. Na ka bynta ki khun ki kti jong nga. Nga ainguh ïa me ko Blei. Nga ainguh ïa me ko Blei. Na ka bynta ka masi kaba la long. Masi kaba la long. Nga ainguh ïa me ko Blei. Nga ainguh ïa me ko Blei. Na ka bynta jingkoit jingkhiah. Na ka bynta jingkoit jingkhiah. Nga ainguh ïa me ko Blei. Na ka bynta ka bam ka sah. Nga ainguh ïa me ko Blei. Na ka bynta jingkmen Khristan. Ngan ïeit ïa me. Ngan sngewnguh ïa me. Ngan ïaineh ïa me. Ban shakri ïa la ka ïing ka sem shi junom. Ïaroh ïa me ko Jisu. Khublei shibun ko Jisu. Ïeit ïa me ko Jisu. Ki nongjem ban ïasuk. Ko plie khmat jong nga ko Trai. I want to see you. Nga kwah ban ïohi ïa me ko Trai. Nga kwah ban ïohi ïa me ko Trai. Ko plie khmat jong nga, nga kwah ban ïohi ïa me. Ko plie khmat jong nga, khmat jong nga dohnud jong nga. Ko plie khmat jong nga dohnud jong nga. Ba ngan ïohi ïa u Trai. Ka jingrwai, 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 ko Trai, to plie khmat jong nga dohnud jong nga. Lada i long u briew ba ïeit la. He who is humble loses nothing. They always loving others. Uta u briew, uta u briew ba sngewrit. Uta u briew ba bha mynsiem, kata ka briew kaba sngewrit, ba bha mynsiem. Baroh ki ïeit ïa u. Ngi ïaroh ïa u Jisu. Ngi sngewbha ïa u Jisu. Ngi sngewbha ïa u Jisu. Ko Trai, atiar jong ka jingsuk jong me, atiar jong ka jingïeit jong me, atiar jong ka jingkmen jong me, atiar jong ka jingkhraw jong me, atiar jong ka jingaiei jong me. Don Mari Mei Bakhuid u ong, nyngkong eh, pynsngewbha ïa U Blei. Try to please God. Pynsngewbha ïa U Blei. Ïa ki jingmut U Blei. Mynta ka dei pynsngewbha ïa ki para briew, ïa ki para bangeit. Nyngkong eh ka dei ka long kata. Lada phi leh bha ïa U Blei, phi sing ka para briew, nga la ïa ka jaka ka haduh. Mynta tang Pynheh ka sangeh nga Don Bosco. Tang kata ka daw, dei tang ba dei ko Don Bosco, nga la tang trai, nga la tang trai Don Bosco mo. Servite Domino in laetitia. Serve the Lord with joy. Pynshakri ïa U Trai. Shakmen ha U Trai phi baroh. Shakmen ha U Trai. Phi lah baroh ïa U Trai. Shakmen ha U Trai phi baroh. Shakmen ha U Trai junom. Phi la ïaishah ïa ka jingkhriat ïa ka slap, bad phi la lah ban shong ban sngap ïa ka jingkren kaba thiang jong u Father Sil. Khublei shibun Father Sil. Ngam kwah ban ïathuh khadar, namar ba ngi la ïakynduh kum ki khynnah. Nga la ïathuh ïa u Father Nadu ba u la pyntheh kum u seminary ha Saint Paul Seminary. Bad nga dei ban ong da ka mynsiem kaba sngewrit nga la ïoh lad ban sumar ïa ki ha kata ka por ha Saint Paul Seminary ha ka snem 83, ter ter, 86. Te ngan ïathuh bha ïa u Father kum u khynnah ba tip sngi. Mynta ruh u long Father ba tip sngi. Mo. Nga la pyrkhat ba long uwei na ki bishop. Mynta la ïoh ka bynta wan pynti mo. Te khublei shibun Father na ka bynta ka jingpynlait por.